Te halo parlok kublai sibun ya phi paro ke baju ai jeng kersyani nga man kapor shaman kapor jong kane ka PSL thaba channel ma pitep ka kerteng junga ka de ka kerteng pan sharai lang thaba te ngas ngo ban ai kublai sibun ya phi paro ke subscriber junga wala kilong ki video ki baret lane kilong ki video ki ba ngampen idor hoy ngampen idor namar bangam don kamera ki ba khampiang artat kador junga kam ta siofi ya ka kamera ta kadau nga klampen idor atau sus ngap tang daga ktien ro ka ktien hi ka ba koridor ka ktien hi ka batiang ngas ngo ban ai ko ble sio jarmu ya phi baro ngamla ban jer kerteng la dari kan thela ne dei chendrang la ne khna ki temen ro umju hi te ka ne ka story menta ngakwa hi ban persngau sipang ya phi ki samla kan te bercendang himo tamba ngakat pat ya phi apa pi sengap nei sengap adu dakut ma phin sengotu ya ka stang kakut kumno dei don teng ki bron dei ki sengap tang sitang kim sengotu hanos dang hanakut ndrei persyang ba phin sengap adu bandakut bat lada phi sengau dei komen lada phim sengau dei ro sa komen yang ngam sengau ya kita kijing keren jong phi la ne ya kita kijing tho jong phi yang namar ngaru pangan sengotu no gen pangan pen bahaya ki jengkeran junga ko blei sibon ngam dapen slam an sedang no hi te haba phi hindai ki samla kan thei bat sharang phia phone phia ye phia thonya do kata pomla bat kedau ti mano hap deng jong phi sijur lane hap deng jongi si samla mdon bala ban komplain mdon bala ban ong ya kata kacing e hadu kat no ko koridor Drei ngadapit kai hakane kacing it samla ne kawan ra sekacing yalam pakla jongi ki samla paroi teng inang don hak ikat pra kat news nem kamu ka kante kadang kat rew kat san snem usendang ubanang kat kandai ane kat kandai syapo kumki kat new kat pra snem teng habak yalang samla hakacing it jongki teng ki kumpoi syongkha badang khana snem kapor kampadai ngalor ka an surkar ka an balang kadang te ndrei aka jing chung shit chungi aka jing bomla ap chungi mut ngila kum poi bandit syong la ne ban syong khano te hei parlok wat pat kerki ban komen badang philayo sngaw ya kini kintian akamat kandian ma namar ba phiyo sngaw ya kata pangakran ngakumta lese phiong mangadai unong besa balengan wan balain start kumta kam dei kumta ndrei sngap adu bandakut oi manta ba phinang samla ki badon haying phinang yo banit syang kat bamon kat bala kat basngokwa dalade phikwa banit chano ru phio lada phidon kapisa lada philitre chano ru pimdon jing e ma ba phinang syong marwe haying ba kim padon nongrem dalade bakin seng nongrem mela kalong ying namar ba kimpat ya syong lok lane kimpat syongkha ndrei kini ki bala lek syonglok lani ki baladon khon don keti kilong ki basyate marau hakacing em baro namar teng ki bru arpo arsnem ki senrang ki ladon khon arngot laingut ki wei ki bayak hareng kat bat phi katno ki lech chang katno ki lech enjoy dabet tang da kacing kemen hoit phi ru phi don pisa pila ban chang ban lech kemen ban sngoba ndai ka pher na kacing em samla bat kacing em temen amar lada poi ha kino ki kep ki ba ki temen bru kin lek no lane kin lek ma lane ki lek be kamot katno kacing cak buron akalong yang loksa takadau bak ngi ki samla lada ngilek bakla ya kano ru ki ong ba au ki dang samla kem pat snutho ya kano ndai kini ki balak don khoni te ka pher banengi ki bompat don khon tambah hei parlok baro kisamla phio sngaw yang banga onga kumta keren nga kumta baki temen bru nombit syu ban lek kumta kamlong kumta phiru kisamla apa philek kino pisha kadau kti hi kumju kejak buram kalong yang long sem jung ime ipa jong pi tas ngba apa phi ya hano noru ya dakalanti kabadai bania om kaba pinne ban penjot ban pra ne bania keren bania khana dak kintian ki bomdei akan penuh kintian bapi de ban keren oi ngaru ngami ktien thala ngami ktien si ktien sang oi pambangi de ban kusiat bangi nom penmi than ya ktien si ktien sang habangi ya akan penuh kelentir ni de ban tip laka akor kapuron lada ngidon bat kitemen ane ngidon bat kikna
Dia pi ki samna ki badang samna wat perkerki papin chong lok chong kha haba pidang khana kapur kam pade ya pi perkhat chua arsin kanok nok kam ka pi mudle nai kerki ya ki paro pin sayo ya kata ka pi mud ndrei wat kerki haba kapur kam pade ya pi enjoy chua sngau bha chua ya kam samna lani perkhat chua arsin nai sin chua papin ne ka papin rai kerki namarkan sabab beha pi nda pila don keti mentah berpidang sama pisngu biang maka bisa nang don napla ndrei nda pila don keti dak pin besar ada hidup bela epide ban perkat bah kata blai sipun pi paro pas ngap ya kani bat sa komen yang ada pisngu dai buat lada pin pisngu dai ro kumpang ajuong te blai sipun mun se kan